jingrak he jong kabalang Presbyterian penen sok saw ya kata yo jong ki samla lani ka youth week bat youth Sunday araja ar phaulai ha ka sing sa jan ka ar tarik nai lor araja ar phaulai kalalong ka ba ipu ipheng bat chang shit bha ling ba da ka jing le kai kan jat bol ha ka porman step la yo ban penya le kai kan jat bol ha pening ki khana chanrang jong ka kadan intermediate hadu kadan infant bat ka group baning kong bat ba ar kala penlim no ya ka group balai bat ba saw ha ka por khatwi shiteng la yo ban penya le kai ha pening ki kan the jong ka group jinga seng yeng ka group baning kong bat ba ar persha ya ka group jinga seng yeng balai bat ba saw ha ka ba ka group ka balai bat ka ba saw kala khur jing job bat khaddu ha ka por shibaji shiteng ka jinga le kai ha pening ki khun samla ka balang penen so saw basa hasnong persha ya ki khun ka balang ki basa haslong bat ha ka ni ka jinga le kai ki ba itanat bha ki samla ka balang ki basa hasnong ki la yo ban khore ka jing job ha ka ba kut jong kini ki jinga le kai la yo ban sam ki khusnam ling ba ka medal bala sam do utaman basan h imli advisor jong jinga sang samla kong generals imli ha ka jinga dan lang ki nongkit kam jong jinga sang samla balang